Roy try. Roy try. Thế mình tập bạn nghe lại bên như đuôi. Cái tiên cái chỗ play bộ play nhọn sle yang á bắt phi ru kum ju pin la ban snap bắt shot score bắt ban trai cam ru cái bộ play nhọn ban kren lang ba chung á ha cái này cái jan men ngai ngộ email play pa chu pa happening na man ba long play ba ha cái có pa bị chung á ta cái jing yết ba cái jing snake cái cho me atrai cái ngi yo ban lum lang kum ne atrai cái ha cho ni cái camera atrai cái ban ngi yo atrai cái ban snap ban shot score cái tin cái ba khoi cái ban bor cái cho me cái có pa bị chung á ngadu way atrai cái tu pen sle ila ka jong ka shakri cái có pa bị chung á ha bangan kren cái tin cái ba khoi cái cho me kadrung ha cái jing mot cái do not cái khon cái ti cái cho me ba shisha atrai cái ni ma cái jing kia cái cho me atrai cái ni ma cái jing pelat cái cho me cái ni ma cái jing khu cái cho me cái có pa bị chung á au ble bị chung á ngai ti atrai cái ni cái por atrai cái ti cái ba khoi cái cho me cái khu bor la kalong cái baling quat atrai cái han tu ai kan long cái jing toy ba jing khu bagini ki khon atrai krai kin la ban trai kam atrai krai ai ka baka shakri ka jome ka ban kran hakani ka jan mit atrai nga ai ting abo ti pa hakik sang ti ba khoi ka jome yo lu me ka buram bar kho nga pan kerteng ka bran bor tam ka jome jisu pana nazareth hallelujah amen but amen amen you right right thì cái gì cái ngàn tên nó artayo namar balada jrong than ru nge pinya gulmat te ngam kwa re bangan pekia thani ki jebeng ki jongpi te henrei ngan ai ka khubor ka balingkot bat ngan se bateng biang pat te pledging mot bha namar kini ki jing kai ki de ki badan kam man lakas ngi ha ka jing ya lanti ka jongpi ki long ki badan kam te la da phi le ka bai nong phi yo no play te cái kerteng cái đây cái cam trong U Soitan cái cam trong U Soitan te ngi pet ning kong na Genesis kalau nong cái balai cái khat cái khat san bat ya cái jing shon ru ngan bo hapeng jong me bat kata ka briu bat hapeng usumbai jong me bat usumbai jong ka un penluet e ka kli jong me bạn mẹ mình phân vẹt ya cả không đông chặt trong u cả cam trong u Soitan cái đây cả ba u shon yang y balai ba u shon yang y namar ba u shon ya u blay trong y amen u Soitan u shon ba yang y kibriu namar balai namar ba u shon ya u blay te ha ba u shon ya u blay te kamot ushon ken ya ki jong ublay amen te labo ka jing ya shon hapdeng ubriu bat U Soitan bat ka kam jong U Soitan ka de bu shon ya ubriu te ubriu kan mau bhai kini ka wei namar ba ka kam jong U Soitan ka de unong shon uba shon ya ublay bat uba shon ya ngine em te ubu ru kajing ya shon hapdeng kibriu balai ba un job ya kibriu dak kata kajing shon ke jong u te la da piru pi shon ya no ri ya no pi la long kita ki nong tre jong U Soitan namar ka kam jong U Soitan ka de ban shon briu sngu tho pi de ban kan mau phai kin ni kanang ba pin job ha kajing ya lenti ka job hi man la kasngi pi de ban yo ya kan ni ka jing mot bala da don manore manno ba shoni pi dei ban singo tho ye kan ni ka wei ba uto breu la ni ka to ka breu ka ba shoni pi namar ba ka kumple jing khang la ni u ple jing khang yo bomman u yo ban rung ba dei U Soitan u ba kun shut ban pen ya shon te la da pi shon no ikiti ba shoni pi te kamot piru pila dei ki nong tre jo u bomman na markata ba u jisu balei ba u ong to ie ki nong shon ki jong pi na ma balei pitep na ma ki nong shon jong pi om dei re ki tu ki breu de U Soitan takara pi hap ie te ki tu ki breu pim de ben isi pi de ben dumak tang U Soitan du wai om trai U Soitan no badan hai tu ikong hai di ba i ba shon nga ai bon mi no pi de ben shon U Soitan han re yo no breu ba shon pi wat ju shon na mar kata no breu ba iet o nong shon
jong u lani ka nong shun jong u ngania tho ye phi ki yo ma de jing kar khu na mar balai na mar ba phem tre te ka kam usitan phi tre ka kam ka jong u play ka bu jisu ba ke holo ka ding na ong ko pa to map ye ki na ba kip tip ye ka e ba ki le te ka mo da ha ba phi long kum ta phi la tre ka kam ka jong u play ken na play jing u le ba tap da ka jing ye tên là markata ka don ken ka bai nong henry ki don ki pong phi shu ni nga kup no nga la ban ye phi te la da phi ong kum ta te phi la dei ki ta ki nong tre jong setan na marka kam jong setan ka de ban shu ni ngi ki breu na markata la bo ka jing shon hap deng u breu bat hap deng u setan na mar bu setan u shon ya u ble jong ni te u shon ye ngi ru amen Dini pe shushu na u job kala nung ga ningkong kat kat ga khat ar job ningkong khat ar Jar mungkin sekabura Ayu ka Bible ka ong ini pen. Teu try. Ula ong ha U Soitan. Hakmi ki a baro kat kiba. Udon. Kat kiba udon ki ha ka bor jong me. Tang ha lor jong uhi. Wat ra yela kakti. Gomta U Soitan ula let me no nakmat utray. Pi kam jong U Soitan ula ru ban chim ye kam sim jong u breu kan mau ha dan ki breu ki ba u breu ula yap ha ka klem ula yap ha ka to ula yap ha ka bam sap ula yap ha ka di kiat ha ka di drugs klem kala bamod bat ki breu ki juang ba la shim u blei kan mau wat juang kom ta nama U Soitan ru udon ka bor ban chim ye kam sim na markata ya ki breu ki jong u blei U Soitan don bor na markata u blei u ong ya U Soitan mila ban kta ai baro han rei ya ka mensim ya ka jing em ka jong u jo u blei u klem sha ban kta te na markata ka kam jong U Soitan ula ban ai ksoi ru kan mai kata dan ki breu ki ba yap ha ka jing sha khap plan dan ki breu ki ba yap ha ka baki IB don ki breu ki baki yap ha ka baki sha ai taro don ki breu ki ba yap ha ka baki sha ai ksoj ki sha ai jedu mentar ki don ki breu ki ba yap ha ka jing sha penyap jong ki ksoj ru kata ngimla ban len balai namar bakim IT ala de ha u blei ba U Soitan udon ke bor tela da u blei umbat ya ka ban sim jong ki breu U Soitan ula Tena mar katangi don kam bangin IT al de ha oblay bala dangi IT al de ha oblay nganit ho ye pi U Soitan jula ha ka Old Testament oblay udang sya man kata e ki jing don ki jing em nama U Soitan ula ban le kata han re ha ka New Testament ka ba menta u Jisu ha ba ula wan man kieu halor ka ding pna nganit ho ye pi ba kat ki banget ya u Jisu bat kat ki balle e ka man ka jong U Soitan non bor sho ya ka jing don jing em ru U Soitan non bor sho ya ka mensim ru don bor sho han re tang ye ki ba ye yo blai ho de ye ki bom e te em ki don ki priu ngak ma ngapet ka ka comments ha ka por ba pikin marum gitu ki priu ki ba le changkai she e te psatu ba bara ka to ko te gitu ki priu ki ba wan changkai ha tu ma ba ki ya yang pi yem ka to ka video Kade sa Bangalore na siya ay nangalaklet kato kang patslam hira. Kade mentas nam himat kato. Te ngayo I baki brio ki ong siya ay ublay. Hanray ladangi ngi IT ala de ha ublay ngi IT ala de ha U Soitan ngi le kita ikam Soitan ki kam shun brio ki kam to ki kam penyak ki kam klim pi tharai pi le ka kam jong U Soitan pi train na ka U Soitan pi mudur ba ublay unwan mandabat keran sumaria pi uble unom le kom ta uble ai ka man balat loy pi kwa ban IT ala de ho Soitan ne pi kwa ban IT ala de ha uble ne la da pi IT ala de ha uble U Soitan unom la ban ta ya ka jing don jing em jong pi unom ta ya ka man sim jong pi unom ta ya ka mat jong pi unom ta na mar ka ta pi de ban tip ya ka ni ka wei bo U Soitan ru ula ban chim ya ka man sim jong ki brio
dan bun ki brio ki bala yap ha ka jing sha ai sui ru ya ka tam la ban len re ye ki ba dan ya ka nam ka jung jisu ki ba ko ngo thek kum bala hikai la ong wat le ka ta man ba yos ngau phi ko ngo ya kita U Soitan dan bor namar kata ublei uong ya U Soitan ha kani ka por uong kumno ngan puli yang se hisin uong teu trai uong ha U Soitan hakmi ki baro kat ki ba udan ki ha ka bor jong me ula ai bor ban shim ya ka spa ka pauru tang ha lor jong uhi wat ra ela ka kti la ong ba wat ra ela ka kti tang halor jong wat nom ra ela ka kti la da uble ai bor la ngini pet ayu ka bible ko ong na kan new testament ngini pet yo anes shipo ko ong na ka tien ka jong uble unong to ong van han rai tang bu un yo to bat ba un pen yap bat ba un yo pen jat de uni unong to ka kran yo U Soitan hang ni ka lo parsi wong nong to han rai hang ni ka kran yo U Soitan bu unong to van rate tang bu un to han rai u wan ban pen yap sendan bat ban pen jat de ban pen jat be thiau ye ka gm ka jong ubriu kata ka kam ka jong U Soitan namar kata wat nam ong baba do ki briu la shim ublei ki don ki ba u shim U Soitan namar balai ublei da ker chu i tu briu namar balai namar ba ki monte ban chakri ublei hanre ki don pat kini ki briu ki bom chakri ru ublei hanre namar jong pi ba pi duai ublei ya dai ki bat ka poi ka pori ki ba kin yo ban kala ka ba mod namar kata pi don kam ban duai ban IT ki men ki para ki jong pi ki bom pat i tho yo ublei IT sha ublei ba ha ko we ka si ki nom long shu jong bom man hanre kin sa long pat ki jong ublei kat badang im pi dang la ba phin duai na ka banta ki bahayeng ki bahasam ki jong pi na mar ba lada ublei yo U Soitan ula ban le kai ke jing im ke jong ki kat ba umon namar kata lada phi duai da ka don ka basisha kamot ba ublei pen klai ka don jong ki na ka ba kingdom man ni shu ki ye ki blei ki ba thala henre kin mani be tang ya ublei pari pe chu Zakaria kal nong ka balai ka de khot ka baning kong hadu ka basau ko ong kumno ka tien ka jong ublei ko ong bat ula pen I hanga ya U Joshua U rangba lengdo ba U yeng hakmat U angel U trai bat U Soitan ula yeng bat U Soitan ula yeng hakakti kamon jong U kum unong yele Persia teu trai ula ong ha U Soitan do trai uns neng yeme U Soitan shisha utrai ula jet ya ka Jerusalem uns neng yeme hato uni umlong uding telaw ya ubala kni na kading teu Joshua lakop eki jan tingit bat ula yeng hakman uta u angel ute ula yatho bat ula kren ha kita ki ba yeng hakmat jong u to lao no iki jan tingit na u bat ha u ula ong hakmi ngala pen kenriak no iki pop jong me na me bat ngan pen kop ya me ha ki jan kop ki ba kordor ha ki jan kop ki ba kordor pi la ong kumno teu Soitan ong kumno bat ula pen I hangayo Joshua urang ba lengdo ba u yeng hakmat u angel utrai bat U Soitan ula yeng hakakti kamon jong u kum unong yele Persia kaktin ka jong uplay ka ong ba U Soitan ula yeng kum unong yele Persia namar balai pitep U Soitan ula ban yang Persia ya ublay lada kumno lada ngilong ki batingit piem hang ni layat ho ba lapen lao no e ka jan tingit jong U Joshua bala penkop de ki jan ki ba kordor la ong hakmi ngala pen kriak no iki pop jong me name
ya udi u Joshua la jet da u blay na mar kata la ong kumno la ong hatu uni umlong udeng telau ya uba lakne na kading ublay ula pendan kam ya uni u Joshua bat haba ublay ula pendan kam ya uni u Joshua bat la weng no la pen khoi no ye ki pop ki jong u bat u Soitan onnom la ban yeng persya namar kata ngan ong ye pi langi long makna menta ki bat telot ru ngi long makna menta ki bat tingit ru han renga kwa ban ya tho ye pi bala dangi nang ban pendam bret ya de ha ublay ni em un sapen khoi i pop ki jongi un sapen kop ingi di ki jan ki ba kordor bat u Soitan ru onnom la ban yeng le persya yengi tang la dangi le pop pitep ne em bo Soitan udon bor ban ketak i kamet ke jongi u Soitan ula ban penpang yengi ban prishitom yengi ban penjenjar yengi ban penkordet yengi tang la dangi le pop namar balai namar haba ngi le pop nem ngi pledging khang yo u te haba ma u shong ha yeng jongi u yo ban le don bor kat ba man namar u Soitan ngani thui pi u dei u ta u bom la shong ha ka jaka ka ba khoj ka jaka ju u ka di ka ba nget ka ba jebo ha bat ha ka jaka ba khoj la ban shong te la da pi pen khoj ya la di u Soitan don bor te haba don ha yeng jo pi u la ban le don bor ayu te namar kata ba u Soitan unum yang man yele persya ye pi na ba u Soitan udai unong yele persya kamut ngi haban IT la de ba ble pen khoi iki pop ki jongi ki baret ki ba pop ki jongi baret ngi haban chat ba ki bon ki prio ba wa dong yang nga oh la don ku ma pi te kong la duk ki nong de kwai la duk ki nong de tempau te henrei la da ngi IT lut hau trai ne em ki ai barok ki ba de ki jong ublay am ki de ki jongi barok ki jong ublay ki de ki jongi namar ublay u ais ngop ha ki ta ki ba i ya u te namar kata u Soitan unia le ya pi tang la da pi tinget namar kata pen khoi i ka jing tinget da ka ba pi IT lut ya la de ha ublay amen tene pet chu yo anes pra sau yo anes gospel yo anes pra sau pi long na uta pi long na uta ukpa jong pi u Soitan bat ya ka jingkwa jong uta ukpa jong pi yaman ban le uta u balong u nong sho no breu na do ka pamen ningkong bat jusa ha ka jing shisha na ba ka jing shisha kam don satya ha u haba ukran ya kaba lamler ukran na ki ai ki jong ki ai la ki jong na ba ulong u ba lamler ba ukpa jong jing lamler kakam jo Soitan kade ban thok ban shukor jidon ka jing shisha ha u namar katangi barbon ngi ban long ki bri ki be shisha ngim jude ban thok ngim jude ban shukor ki bri ngim jude ban long kumbala yat ho ba unong sho no breu u Soitan udai uta unong sho no breu u Soitan udai uta ubom dan ka jishisha u Soitan udai uta ubakren lamler namar kata ni hapan yit bahaya late yo bangi long ki ba thok ki ba shukor ki ba lamler yo ba umdan ka jishisha ha ka shintur ka jongi ni hapan kran ba ye ka jishisha ngani thoi phila da phi kran ba ye ka jishisha ne em ublay ubalong ubashisha un sa bishar hok ya pi ha ko ke sngi ap ya ka por ka jong ublay nga namar ha ki por ki balale no namar ba ngampat te bahai ka tin ka jong ublay nga shutip tang ka we ba lada le e ka mon jong ublay ban poisha beneng ngatip tang ka ta bat ka ba ngatip na ki briu jong ublay ngatip ba ha prathai ngi hap ania jinjar ting ong ma ya dep sto mat ya jinjar sa ha prathai tang bala poi shabdeng lapiang tinga ya le ban ko ngo ba kat ka ba ublay ukran yinga nga ko ngo kat ka ba ublay ukran yinga nga ko ngo
bat haba ngako ngo ngayo I penban ba o peleng dan bedeng hani hakendo ngayo I bakadon kapor ban syakri ubahok ngayo I ba don kapor pa uble un kentiu ingi palat ya ke bangimla ban perkat namar kata kran bet ya ke jing shisha hai barit kemau ba pinlong gi ba shisha bat waju lam ler man to kasngi mangam dan ice cream re danga ong itu ikna dan re ki ong pen I danga la pen I ki langet ting ong pisha ya thok ne namar kata pimnget habang ong itu iwe yong ho itu iwe yong em te ngo wat jumlien naddo dang ret pi ban hikai ki khon ki ti ki jopi bakin kran bet ya ka jing shisha haddo de ki larang barun em kinom klet re kata ka tin kin mau be bakin kran ki jing shisha bat kini ki pre ki badan ha ka jing shisha kini ki pre ki ba kran ki jing shisha kini ki pre ki bamjuya shok ki bamjuya tat kini ki pre ki la dei lupa ki khon ki jong uple na mar kata hikai lupa ki khon naddo dang ret bandom ya shok bandom ya tat bandom ya thok bandom ya syukor haki e ber khoi penrong ya ka tin ka jong uple haki khon ki jong pi te pin salong ki batap da ka jing sok da ka jing kemen teng ni pet shusho na u Jacob kalanong ka ba Jacob kalanong ka ba sau ka de khot ka ba nhau Jacob sau nhau Kaktin ka jong uble ka ong no na marketa to da pen ko ngo ya la di ha uble hanrai to ya le persya ya U Soitan te un pet yap no na pi kaktin ka jong uble ka ong no ka ong to na marketa to pen ko ngo ya la di ha uble hanrai to ya le persya ya U Soitan te un pet yap no na pi kakam jong Soitan em kalong bala da pi kongo yo blem kam chungu ka de betang ban chupet krat dan bor ru em hanre la da pile persya yo blei ne em la da pile persya yo blei kamot U Soitan dan bor ken la da pile persya yo blei kamot U Soitan dan bor ban ya le ya pi hanre la da pi kongo pat yo blei ne em la da pi kongo yo blei ngani tho ye pi ba U Soitan don bor ru em ye pi na markata shupen ko ngo bet yala de ha uplay te U Soitan nom don bor da le ru em ai ngo yu play ba hado menta menne uplay udang kran udang hikai nga na ko we kapor sha we kapor te uni hiu snem upmenta te ngalayale ban kersya siliang ngalayale ban sem arliang te ngala perkhat pat hi kum to baro si nado ko to por hi ke ngala perkhat ngom portlang tengan phong ka phong prok na mangala phong ki sweater ki bajrong te la ya daburom te kam ilele ju hirete ngan phong kum ta te ngas nganang mut be bakam lele reken kata ka jing perkhat junga na mar portlang te nga portlang te la kob jan chumut la phong sa ka sweater ka bajrong te wit ken man kersya te nga la perkhat kumta te menen te nga le chite shop hoi te nga la phong ka sweater bajrong te nga klem kersya re te nga klem tip re ba uble sngob har ke ni kata te henre menem step nga la ipau ken te nga la ipau banga don ba kitu ki khna ki ba puli lang bat nga man chua hate ha po dbi te ki ong ngasngo wi pi pa pi la long pastor te ong ho la de pen kentang certificate e ru la yo te ka ong kata ka breu da ka jing dom hi kata ka breu hana ka de ka baya puli lang bat nga ta ba kim dei rapat kito ki baya puli bat nga de ki wei tang ba ha kata ka jing pos ni la pen pau ba ki dei kita ken te ka ong yang ada ka jing dom te bale pa pimsem te ngala kendit no ken dangala kendit no nang ta breu kran nga ken tengah so thu ngong ani yu ble chunga amsngo tanat re te ngala ya da dor hi phang bat ble menem step ngala ya da dor bo ble tengah ong try gini gi sopti sopti ru gi berem te sha se pangan phong tamanta Christmas te
ngan kop no patakajan kin pa ngan kop no patakajan te kamot ngan phong prok bet ken te da la shim snem patenga sathit ken ki jan sem na ma pangapun ta ki sop ti ki jan sem te ngam don ra tamo bangam chu sem tamo dang chu dang sem te jan sem ba ha dang don tang artli te ka ko we ro dep sem te kamut dan stang ka we na pasu menta te Christmas tamo ngam phong ki sop ti ba pon tamo ki sop ti te ka lai dai dor spang blue shy nga te hadina tu pangashimi ka Bible te dang hashimi ka Bible te marsin plate ngayo ya gitu ko benta jong akan kan ba ubure ya katu ka barndi ya gitu ka siar kan te uble rukrani nga ba ngaburi te gitu ki sakti bangan phong bangan yo phong kan long ngabenut te bangan ai haji sia uble gong ai no ka khot ro kai ka khon la het mo da phong ka khon ro ka khon jong ali ka bejrong te long ba hi kan te renga pa ngas ngo benut kan nga mut ban buri ya kata kan tamba ngampat pen scam hi re hataru da ngala yo kita ka Bible ro ngam peleji mure ta hadin to ngala phone na itu parlok la jong oni nga yo I pa mo uble so tanare nga ba nga phong pro menen kum to te oi nga ho ai ken nga la mut ong ka banga ting yo ba phidom te ngam no ra ban ong ta ngap la ngap te hadin to pan te ya ha ba pen phong pro e kum to phide ban sembel te ngo to mai dep sto man ta Christmas ngan phong la phong ni ki jen sem ki bala ki ba tat ki bana do man shwa man dai man thai ga bangala thirom le re te kata ka style jonga kata ka rem ka bet jonga e ka man le chwa shadien ta bangala yo pen kemani yo ple la piang te nga ai ngu pa yu ple ba ula job pa yu ple te nga na ma ple banga de ka pri ba I na yu ple te we bo ple wan kren dai re nga te ngam sngo benut chu kan henre baro chaka tu tanga benut ba te bangala sngai ro nga benut phang ni ki dik sap ti chu nga ngam yo shur ban phang la dan ba ong ngau ai priu no ma ai priu ra nga benut mo te wat ban ai khon ro nga sngo benut nga kwa ban phang bangam pat phang ba phi te henre nga ai ngu pa yu tra ba le banga I palat ne mi o jisu te nga kwa ban ko ngu kan yu te banga ko ngu yu te ngai u blun ai nga shipon nga sayo kan man thiki jan sem balen kuslai ka ta na ma ta riam te da ka jing kemen hi nga la ong yu tra to ngan ko ngu e me te na mar kata la da phi ko ngu ne mi u blai ka kam jong setan de tang man chpat krat cha jingai unom la ban pen pang e phi unom la pen dok e phi unom la ru ban pen jinjar e phi kan mau kata na mar kata ka e ka pa mar sin yo sngo ne em la da ka long persya e ka man ka jong phi la da phi le persya phi la phi lupa bon hai ki brio la de ha ka khap la jong ne em ka don ngui ki brio ka ba kata ka jaka kata ka de ka basisya to la da I yo sngo ru to blun kata ya I ba in kala ka bamot ngan no pen pau kerteng re te kata kajaka kate ke jong gibriu kan kata kajaka ka bala ki paus nem kata kajaka la e shra kan tamba piang ki kot ki slai e te hadin kala rep kata ka briu kan kala rep bons nem kan kala rep kata ka briu te hasnong hatar la tip e badi kajaka jong ka kan te hadin tapan ki wan kam ngin ki tra ki biang bar ki jing tho ki e baro khoi ki biang non te da ka wan pan kam ai re ken da ka wan dam ai re te hadina tapat namar ba kashnong rok ong la da ki wan kam re katas nem kamut kila ai no be ki tu ki nong rap hang to te da hadina to pat ka pha duai nga kan ta ka bre pha duai ta le ching jong ka tu bre ong nga kan ba kan pen phai no te re ka benut ken kam ai re te chupang chu shi tom bet te mata le u tao we khna u shi I pa u yu I ba ki la long u ble u la pendan kam ko ba pendan kam yang ate te han re man tao ble u la kan riak no na ma ble ba kwa palat ya ka ta ka nyo pholak ba kwa e ka ta nyo pholak te ha ba u ble u la kan dai re ro benut te ngi ngim ju dai kin man benut ngi de ban chu ko ngo ba sa ba kam dai te ka jong la jong ka ba dai ban ka jong la jong te u ble ru nom pha hi ra kam ta la u pha ru shu tunju ko ma tunju u Abraham re nom le hi ra kam ta han re ha ba kam dai hi ka hok ka jong ngi te ngim de ban kwa te kamut kum ta ken ka dai yangi bangin chu ko ngo smor ba I bar khoi la phi ko ngo ani thui phi ba u ble ru un yo ban kur khu I phi te nga ai ni khu bor I balung kot ha te ngin dang ya beteng biang pat ngin dang ya beteng pat ini pen kut no la shim te yo tu ble yo ban kur khu I phi lang ba ro te yo ro I try